Hagane kapor sim yagane ka kabu na ka banta ban yo bane keren ka to kane ha ka bade bat ka tnat jong ka kot ka khya ka wi ni gi mat ki ba gi laju persang ban budin na lor gi wi gi kam ban pen bahai ki sop center ya ki PHC ki CHC ki badon hapo ka jela bat ka tem riboy ka bi ki jongi lo manang kampen bahai susu gitu ka wi ni gi mat ki badon kam bah menta ka long namar ba ka riboy district ka de aspirational district. Jadi nak tak tahu nak liang jungang lah persang ni pun keren ada di por ke belah dep ru. Ha kabai day bat kajing day ke jungi banyo ya ka medical college ha riboy. Ngilong entitle banyo kat kum ki parameter ki belah bu long baganiti ayok ya ki aspirational district ki badon hapo kari India bro kabai. Na ki sispak kat new tuli ki district riboy ke di kabai. Ha kabangi I menta ya ka tenat jong ka kot ka khya ya ka tenat jong ka umbam umdi ka tenat ka bade bat ka sanitation ke jingle khoj ka tenat ka bade jong ki bekomno ban pen bha ya kini ki nutrition bat komta ter ki de ki department ki ba lengba ka jing yo jong gari boy district kum ka aspirational district ngila ban yo khamba ki facility bat ngaso ban kentu ya ka sarkar jela bakan sim khiyai kani mangila jukren na ka por ngai ki jing thoru ka sarkar jela bakin sobha ban sim khiya ya kani ka kam ban penti kena bah po une usnam la nekat ba ka niti ayok jong sarkar pedeng kidang itu kum ka aspirational district ya ka riboy ngidi ban sim ya kani ka kabu namar nga kentur ya ki we ki perlok nong mikmat ha riboy kisan ngut ki MLA ki bangidon ba ngin sobha ban telang halor kani ka bentah bakin ya pressure lang namar bah bangilong ka we ka sur na riboy ki MLA san MDC la dangin yang ka we ka sur kan kanyo ka sekretariat nga jukren nga por ting kwa ga jing ya kersan lang gi jong gi paranong mikmat makane ga de ka general interest jong ka riboy district boro ko wi bagini yo ka medical college kat kum ki guidelines ki parameter jong ki aspirational district namar badang chen kum ga jela asam kidang yo kidang sudap sanction ya ka medical college hapo Dhubri district ka bade ka aspirational district ten mar kata the same yardstick on apply ka jela ka jongiru tende ka don kam tangga jing sim khia ka seriousness na kaliang ka sarkar jela maladangan pertama ngamarwei bangi kwa lada ka sarkar jela lengba ka planning department kim sim khia ka health department kan jusa kamta ten mar kata lengba kini gilat patai ku bor so belum babat ki sithi malang alapha na ka por kwa banyo ka support jing ki pajba jong ka tem riboy bangin dawa bangi day ban yo ya ka medical college ha riboy na ka mentang jing mentoy jong ka dong he berok ha ka medical college kawan kan long jing mentoy om tang nam tang riboy ya ka jela berok ka jing mentoy na ka menta ki kena pule ke jongi ka jing mentoy nam ta ka yo kam yo jam ki babun ki khun sam lai jongi ki yo kam la da ka medical college kawan ten mar ka takat ba ka riboy district kana ka sarkar pedeng kadang itu kum ka aspirational district ngidei ban sim kabu ya kene ban ka kentu ya ka sarkar jela ka health department ya upsim minister badon buram menteri jong ka kot ka khya bikin sim khya ya kene bat ka ju ka por ban persu ya kene bat ka sarkar pedeng kenang ba ngila ban yo ka medical college na hari boy na kam tang jing mentoy jong paj ba pobun walang kenang ba ka tenat ka kot khya jong ngiru inang la ban kampen ba na ka por tenga kentu ya ka sarkar ngi kentu ya gi parlok nong mikmat gi be ki jongi ki parlok ngi trilang bikin kersan lem ya gane bangin la ban yo aku gi singin I ba ka riboy district kan sayo ya ka medical college